Kublepi baro. Kani day ka question booklet, question paper jong ka MTET 2023. Kabaday jong ka paper 1. But kani ka jingkeli ka bangadon kaday ka series A. Hangning in ya page ya kini ki answer key baday jong ka subject khasi. Ki answer key bala dep update but kiday ki babiang. Kabanangkong kani ka jingkeli na do sispar huwe hadu sispar saw kaday jingkeli baday bat kani ka jingtho. Ka jingtho hangni kaday khasi uim haka mariang bat usong school ro haka. Karu kahikai bat kayarap ya u haga jing im jong u kabaman la kasngi kum haka yaj kayeng kalek kawan bat haka trei kakta. Ki ki badon ha kamariang ki aidak ya u baun penyai yala ka jong ka jing im bat ki thuru ya kapor ba unnang ban ken ya ki ba unle ni untrei. Kamariang kayarap ya u ba un tip ya ka jing hap slap habau yo i yo dkiu ba u ra ya ki peleng dkiu ni ki khon badang lung naga jaka them shaka jaka lom lani shaka no kanu ka senrang mau tip ba un sather ulap ba lapsan ubala banne bun sngi kum uta uba ki ong ulap henyau met nyau sngi neu tau lap khandai met khandai sngi haba ulek khwai ni lek be do habau yo i ba ki kenji ki do kha hathwei utip ba kan sawan ka umba ka umsaw lani ban sather ulap ba lapsan haba yo i pan ya ka longviar sngi hasuin utip bahkan seslap bat naga jingstang ni jinggerben jongka utip katno unjur uslap lada ka longviar sngi karben usange no wat ka bet kebah namar lada ka ka he kan pensniu ya ka jing bet kebah te ka jingkeli ka ne sispar puwei ukhasi u itho ban sather ulap ba lapsan uban ne bun sngi na kino ki jing aidak kamariang kani ban ther lap ba lapsan ban ne bun sngi ka dei kani ka jubab ka kani udkiu ubara khun kiu bat peleng na jaka them sa jaka lo salom ni senrang mau sispa rpr ha kani ka khep kenji ka mut kani ka jubab ka dei ka si kanthi sei ki khle shabar shalor kasla sispa rpulai ki kentien baya pher jingmut bala pendan kam yabut ter ha ka tei ka jingtho ki don arjur sispa psau ka lengviar sngi ka dei jubab dei kani ka bi ka jeli bataviar saudong ya ka sngi jingkeli nadu sispar pusan hadu sispar pepra ki dei lengba jong kani ka poyom ka dei ka jing kala ki pau sina laha ka kren ni ka khana akor ka lahir dor shisha katba nang mi kisngi kiya kasneng ka kraw ka laduna harmpei ni lengkha sara ban hikai ru daki nuksa longden ki pej sang phi sanga long nong muna jing im babha kadai ti jong phi jonga lengkha sara ha katei ka poem ka theu ya jubab dei ka si ya ki school sispar pen riu pau sna ka mut kane ka jubab ka bi pau shai kadar sispar penyau ka phang pedeng jong katei ka poem ka dei ka jubab ka di ka dei ti jong phi jonga sispar pra ka kentien dei ti ha katei ka poem ka kdeu kane ka di ka kamram lade sispar khandai ka jingroi stet ukhna ha ka banyo kem ya ka ktien ka dei lengba ka jingkren ban ki para khna kani ka jubab si spalai pheu ka jingbha jong kanu ka kot puli ka dei bakala ban ka jubab ka dei ka di ban pendap ya ki jingdon kam jong kinong puli sispalai puwei ka jingdon ki shondak environmental print ha ka saudong saukun ka yarap ya khna jubab ka dei ka ha ka jingsdang banang ban puli kot spalai puar ka jing pendon kam bun teli ki jai ktien hari India
ka penriu spa ya ka ktin bat ka culture kan jubab kasi spa lai phulai kanu na kini ki jai ktin ka bom sha kan thup ha ka khrnit ka bapra jong ka riti sansar ka India ka jubab ka dei ka di Tripuri spa lai psaw ya ka ktin khasi ha ka jela jongi lai thu kum ka associate official language nado ka snem arjar khatsan spa lai pheusan ka ktin sora ka kayo ya ka kerdan ktin pedeng napdeng ki wei pat ki ktin khun jong ka ktin khasi na ka daw jubab dei kasi bakadon ka jing pedeng lang ya ka daki pat khasi spa lai penriu ka jing penbena hagi kot kubor ki hab haki jai jing tho bangi khot kane ka di ki jing tho ba pentip spa lai pnyau ka rukom puli kot ka bawat ya ka phang pedeng jong kanu ka jing tho ka dei ka jubab dei ka si skimming spa lai pra ha ka kerdan primary haba hikai ya ka poyom kinong hikai kimju da kham pendon kam ya kane ka jubab ka dei ka e ban kren saphang unong tho spa lai khandai ka buj hikai ka ba kham ai jing man toy haba hikai ya ka tien ka dei jubab dei ka si interactive method spa sau pheu ka jing pen khi jing mut shwa ban hikai ya kalonong ka yarap ya kinong hikai ban jubab ka dei ka si ban sngew thu ya ka jing tip bai khna kila don lupa spa sau phuwei ka rubrik ka dei ka tiar pen songdor da ka ba jubab dei ka di bo kerdan ya ka jing la ukhna kat kum ka thup ki jing la ban le kam spa sau phu ar kan kham biang ban penun kam ya ka flip chart jubab ka dei ka si haswa ban sedang ban batai ya kanu ka mat hikai spa sau pulai ka jing penun kam ya ki tiar yaram ban hakaba haba hikai ka yarap haka jubab dei ka si ban pensuk ban pensngeu thu spa sau ka jing penun kam ya ka main map ka penla ya kinong hikai ban jubab dei ka di ban mang lupa bat bo renti ya ki jing mut jing perkhan spa sau san ka ba ai kam ya ki khna ban pandai lang ha ka haju ya ki kodur bala khap lengkot kat kum ki jing he ba pher ka panroi ha ki khna ya ki jing tibit ban jubab dei ka di sha score kren bat pule spa sau phunriu ka kenten kno jong ka kenten kerbej ka dei jubab ka dei ka bi kerthing spa sau phuneu kren do thai ka mut ka jubab ka dei e kren start bat pna spa sau pra ha ka senten ngayo i ukham tibit shisha ka kten shisha ka dei ka jubab ka dei ka si intensifier spa sau khandai ki shadut ki shadia ka theu ya ka jubab ka dei ka ni ka di ki riu temen spa san pheu wow i du pleng mentan bapin nom dala kren hitang tip bapidem ha ka reng jonga ro ngam tip satyate ha ka ni ka jing kren ki ei ki dak sange bangi dei ban bu ter hai jaka badai ban le kumta ka jubab ka dei ka ni ka bi dei ban bu koma nang tawan sa kini ki exclamatory mark kublai shibun